Shisin ladan ka wei ka khna ka ba mat la baro ki ba haying jongka ki isi yaka namar ka jingbom yo I jongka kane kala penlong yaka bakan isi ya lade henrei ladan uwei ubriu ubala I yaka da ka jing I ka basngor kane ka khna ru kala I e yu batang yu namar omdon ki ban jan shaka haka wei ka singi kala ong yala usamla ladang yo I ka perthei wat ki baro ki badan haka ngan jendala ya tho wat phi henrei menta ngamla ban yo I ngalong ka briu ka bomentoi utau samla jongka ula pentengen yaka uda ong wat khuslai kongkong namar ngan don lem bat phi baro serta hadin katto kan esngi ladan ki ba ai sngo bha yaka daki atli ki khmat menta kala yo I ki baro saudong jongka badi utau samla jongka ru kat no kadap ta ka jing kmen habag yo I ya ka jing itanat ka perthei mariang kumta utau samla jongka ulawan bat keli yaka hatu kala ane em banya tho bat u haba menta kala yo I ki baro kane ka khna kala lingo ngain haba ka yo I bu utau samla jongka ru ulang ubamatla kumta kala kentai ikjing terwa jong uta usamla jongka ula lej no daki umat kthang bat hadin katto kan isngi ula tho shaka ko I sngo bha sumar bha yaki khmat jonga POE haga jing em ki dan ki breu ki ba I jangi dakat onut baro bat ki kloi ban ai ne le ai na ka penta jongi henrei bunsin pat ni le klet yaki ki dan ki breu ki bala isen yangi haka por ki jing bat ki jing kot lat bat ki da I shisha yangi henrei ondang la sngo biang pat ni klet no ikita kinong le bha ki ba I shisha yangi kane ka jinglang haram ka long ka jing tim ya ka jing im jongi